agar ngapor ngilajan poi atat sius nem mubah kut jong arah jarak war bat setang kendet sengi ngin pediang ru ya ka Christmas ke jongi baju snem temai kumta nakaliang jonga nakaliang kayi ngasem ngasim ka nakalat ka kabu ban ai kublei Christmas ka basuk ka basain bat kumju usnem temai ubadap da kejing kurku badap da kejing kemen bangin yo usnem arah jarak pulai ubapu bapeng da kamta ki pajba jo ka prusla konsisi bat kamtam ru ki pajba jo ki jelai parokawei nga duai bobleun kurku hakan ka celebration ke jongi hakan jing rakhi pendom burom jongi jaga jingwan long briu u Jesu Christ hakan ka Christmas ka bansa longshen bat kumju na kam taus nem temai ubasuk ubasain bat kumju ru habang ye pai ngadingi kertiang din ye ke beladep u arhajar arpau u arhajar arpui udeus nem ubam dabit ubam dabiang hadin baka jingwan len shop katu ka klam ka bangi ong covid-19 deng lengi aingu bau blei trai kenat nong bu nong tau udon kat bat ke jela ka jungi ha ka baki pajba kristan baro omdei tangki kristan baro ki pajba jo ke jela na ngai skem makin pediang ya ka Christmas bat kumju yo snem temai da ka bat don jingmut da ka bas ngungu ya ka jing don kat ublei trai kenat nong bu nong tau kumta se sin pat nga ai kublei yai wei pe wei ki pajba nong so snong jong ke jela ka jongi bat kam tam mi ki pajba jong ka pusla ko si jonga wat la ngimla ban ya kendu marpan nei ai bu blei un kur khu ko do un don kat lang bat ngi nakapor siakapor kublei sibut